U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi mynta ka sngi u la plie paidbah ïa ka jingtei ba thymmai ba la tip kum ka Integrated Terminal Building hapoh ka liengsuiñ Veer Savarkar International Airport, Port Blair, lyngba ka video. U Myntri ki kam poh ïing jong ka ri u Amit Shah mynta ka sngi u la pyllait paidbah ïa ka CRCS Sahara Refund Portal mynta ka sngi ha nongbah New Delhi. Ka seng Bharatiya Janata Party ka la ong ba 38 tylli ki seng saiñ hima sima kin sa wan ban ïashim bynta lang ha ka jingïalang jong ka synrop National Democratic Alliance ïa kaba yn sa pynlong mynta ka janmiet ha ka nongbah jong ka ri. U Myntri ka tnat Consumer Affairs, Food and Public Distribution, u Piyush Goyal, u la pyllait paidbah ban die ïa u dai shana ba la pynduna dor hapoh ka kyrteng Bharat Dal ha ka dor kaba long 60 tyngka 1 kilo na ka bynta ka song kaba 1 kilo bad 55 tyngka 1 kilo na ka bynta ka song kaba 30 kilo. Ha Jammu bad Kashmir saw ngut ki lehnoh ki la sah set ïap ha ki bor shipai ha ka jingkhynra lehnoh ba la leh da ki shipai bad ki pulit Jammu bad Kashmir ha district Poonch mynta ka sngi.